Menang ila falum ya gini district wise distribution jong COVID-19 cases Meghalaya ko makalong mentah. East Garo Hills baru ki case ki bangyo hadu mentah po East Garo Hills kilong sispa kandai. Ki total active case ki bangidan hadu mentah kilong Nriu. Ki bala cut dan ki bala recover. Sispa lai but undan baklat apo East Garo Hills. East Janta Hills, life spa arfufra, total confirmed case bangyo. But na kini kibadang nong active hadu mentah kilong aspa nyu pusau. Kibala court bala discharge kilong san pusau. Undan baklat ha po kani ka district. East Khas Hills, lai hajar sispa khatlai ki total confirmed cases. Ki total active case ke bangidan mentah kilong 6,000 saspa nyu fuai. But ki bangila discharge ki bala kot dan ki bala recover kilong 6,000 ruspa nyu. But ki bakhlat po East Khas Hills kilong life san. North Garo Hills life are case ki balong confirm hadu mentah saw ki barang long active arfu fra ki dei ki bala recover but undan bakhlat hapo kani ka district ribhoi barkhot ki case ki don laispa andre fu fra ki bangyo positive ki barang long active ki long sispa life unreu but ki bala recover lening ila discharge ki long aspa life are hang niru undan bakhlat. South Garo Hills paro ki confirm case ki ngiyo ki long life nyu ki total active ki baradon mentah hadu mentah kasni ki long reu but ki bala recover dan ingila discharge ki long life way but hang niru undan bakhlat manu Southwest Garo Hills baro ki balong positive ki long life nyu ki balong active na ki life nyu ki long Khatsan R4R ki dei mangila discharge but undan bakhlat hang ne po district. Southwest Khas Hills ki dan tang pra ki bra confirm ki dei ki COVID-19. Nriu ki dei ki badang dong active mentah but R ki dei ki mangila discharge but undan bakhlat hang ne ka district. West Garo Hills Nriu spa san sulai ki ba test positive barok lumlang barna kini sispa nyu kidang long aktif san spa saw kusaw kidai ki bala recover ar kidai ki berkhlat no. West Janta Hills South ar barok bangyo ki balang positif kendai ki barang long aktif mentah life life kidai ki bala kot dan ki bala recover but undan bakhlat ko kani ka district. West Janta Hills ndai ke tu ngi kaun sini apo West Janta Hills West Khas Hills Nriu Fusau khatlai kidai Nriu Fusau ki total active or ki total positive case bengiyo khatlai ki barang long active Sanpho ki dei ki bala recover but ngila discharge but iway ibakhlat.